Good afternoon, students. Te nga syukwa ban IP kandiat kajing batay ha kabay day baka project work na kabantara khasi literature. Te kadon kajing type bakla ha katuka ba isistay lasan yapi. Te khasi literature ka project work kaday. Syapang umau nguit beriau ka kanatang u khasi. Nang ta nakabantara khasi language pade ka project work kaday usenyang ususotham ha katho katar khasi. Sungam haban penbet ya kani. Tening kong shwa pin ai ko cover page ngai pi la enang ban ya snai kani ko cover page te pi de ban tho ka teng jong ka school ka teng jong ka project ni ka topic jong ka project nang ta submitted to ja ka teng jong ino hikai jong pi nang ta submitted by ya ka teng jong pi ka class roll number but ka subject tenang ta kan wan saka jing ai ngu te kabang yu ang ten parang ka acknowledgement te hang ni pen pau pen tho ling kwat khen diat pen pau ka jing ai ngu ka di jing sngo ngu ap jong pi ya i principal le kino hikai ki bala ai la ya pi ban le ka ni ka project nang ta phila ru ban pen pau ka jing sungu e mei pai ki hinmen ki para jong pi ki bahayeng hasam jong pi ki parlo ki jong pi ki bala ai ka ti ka mon ki ka deng bat ki bala yarap ya pi ban pendep ya ka ni ka project tinang ta kan sawan pade ka sla ka balai ka jing kedau sla nang ta ha kani ka jing kedau pintho ya ka ikini ki subtopics te kani ka deka bang shu ai nuksa ti hang ni nga ai nuksa shaphang ulum shilong ti pintho ni ko ka jing lang phrang na ta ka jaka ba udan ka khana shaphang ulum shilong bat ka jing penkut tekani ka deka topic na ka bantara khasi literature umau nguit beriau ka kanatang u khasi tengala ai ka jing batai ha ka bai day bat ka khana shaphang umau nguit beriau ti pintho ningkong pi bu ka cover page na ta pi ai ka jing sngo ngu ne ka jing ai ngu pi ai ka jing do sla nang ta sas dang kalam phrang ti hang ni phin batai khindiat ke e ka ta ki ka kanatang ni ki e ki kanatang bat kumdu ngi yo e ki ti kini ki kanatang ngi yo lingba ki longsha manshwa jongi kidai ki khana ki bala ai pateng hangi di ki longsha manshwa da ka ba ya thu khana hangi om da ki jingtho jingtar dengan ngan sa ai ru ya pi khandiat ka jingtho ha ka ba phin pule ya kata ka jingtho but phin sashim ka tu ka ni ki points ki baya ha bat ka ni ka topic ka jong phi tenang ta phen batai lingkwat shaphang ka khana umau ngoi beriau nang ta de baleng ide ban penne pen sa iki khana tang bat kumno nang ta ka sawan ka jing pen kun ti kumju ru ka ya na ka banta ka khasi language naka daw jong ka naka daw ba dan shibun ki jingaki but am shimala ban ai ka ni ka jing batai hakasni ka badan ka subject khasi dengan sa ai ka jing batai la shai ka sni ya kan ni ka lenong shaphang ususotham ti kumchu ru ka ya na ka banta ka ni phinbu ya ka cover page nang ta phin ai ka jing sngongu ni ka jing ai ngu nang ta phin ai ka jing ka dosla nang ta phi saya ya ka lamprang ka jing im jong ususotham ti ha ka jing im jong ususotham phin batai khindiat lingkot shaphang ka jing im jong u nang ta ki sawan ki jing trai ki ek ta ki kwat bat ki poetry ki ba u ula tho ni ki ba u ula penmi nang ta phin sa ai usenyang ha ka tho ka tar khasi ki ri usenyang ke e ka ba ma u ai hangi lingba ki kwat bat ki kam ki ba ma u tre bat ke e ka jing ma toy ka bang yo na ki ni ki kwat ki ba ma u ula tho nang ta ka sawan ka jing pen kut ti ha ka ni ka lam phrang phin batai khendiat shaphang ka tho ka tar jongi ki khasi ti ka ni ru ngan sa sen ya phi ka jing tho na pule khendiat ya ka ta ka jing tho bat sa shim ka tu ka ni ki points ki ba ya ha bat ka ni ka topic ka jong phi tila da don na pning phi ki badan kam jing pen shai ngo ba ban text email ha uni number whatsapp kumble shibun